Ka North East Centre for Technology Application and Reach ne ka sngi ka la pynlong ïa ka workshop ba shi sngi na ka bynta ki nonghikai halor ka STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, Mobilizing Science and Technology Based Learning for Schools. Ha ka jingïasnoh kti lang bad ka Indian Institute of Science Education and Research, Pune, Smart Village Movement Meghalaya, ha St. Edmund's College, Shillong. Kane ka program ka long ban pynshai bad pyni ïa ki lad ki lynti bad jingkyrmen jong ka jinghikai science, technology, engineering, mathematics, ha ryngkat bad ki buit hikai ba mynta kiba kyntiew ïa ka jingpule kaba pynshong nongrim bad pynwandur hapdeng ki khynnah skul. Ka jingpynïapher hapdeng ka sor bad nongkyndong da kaba ai lad ïa ki nonghikai skul nongkyndong ban ïoh ïa ka jingpule science, technology, engineering, mathematics kaba bha tam, ban pynroi ïa ka jingïatreilang bad ban sam ïa ka rukom treikam kaba bha tam hapdeng ki nonghikai.